Akini kisngi babenta ke ïakhun jong kiri ke Pyrthei ban kiu shikmat bat kham tam ban penpau ya ke jing start ba ke jing khlainbor kam dei shu tang hasla Pyrthei Henry ban poisha Bnai. Baro ki nong yalam jong kiri khlainbor ke Pyrthei ki khmiet yala ki khmat sha sahid ban jam sha ki hau kham tam sha Bnai ubadei met beneng ba jan e bat ke Pyrthei tungin ya ngam shu sha kene ke benta. Hakini ki kindiat snem layo I ba Bnai ulong kum ka ksiar hakmat kiri ka Pyrthei ban kam ya ka jing khlainbor bat ka jing start jongki ka jing det hau biang ka ri rosha ban poisha Bnai hadien sau po nyau snem ka dei ka wei na ki nuksa ka basyai bha. Henry ka ni ka jing raha bor kam dei tang ka ri rosha Henry ki wei ki ri khlainbor ka Pyrthei bakan thop ya ka ri United States, China, India, ïakhun bat yakop an poi sha hau. Ka ka jing tumu ba shilandet jong ka ni ka jing tur hau. Ka binta ka ba kongsan bha ka dei hau snem, 8,000 phra, ha ka por ba ka India ka penher ya uchandrayan won, ha ka bala lap kat ni ki pingit ha ki binta jong Bnai, bat ka ni ka jing lap ka la pililinti, ka ba baro shikata ki sa ha ka dum. Jing stang ban lap ha Bnai kala stang ban wanra ru ki jing kala ha ba lingba ki te pingit ha Bnai la ban penya klat pat yaki shak hydrogen ban oxygen ki badai ki benta ki badon kam tam ban longkum ki bor ki bling sing hau bat kane kala la ban wanra ka jing kala bat ban dang pen suk shu yaki wei pat ki por ban leit cha Bnai. Henry halor kane ka benta kidang don shu ki khana ki real start ki phai khmat show helium 3 ban pen khalan ye ki kam nuclear na mar ute helium 3 pen mi ya kano ka jingma bat langet scam ba ya ute la ban shem ha Bnai ho oi ha ba perkhat sin perkhat kalong ka ba ban wanra ai no Bnai shaka Pyrthei Henry ka ïakhun kalong ka ba shirkhe ha padang ki ri ka Pyrthei Hapadeng kani ka ïakhun bat ka ïakhun ka bajur ban jam shiki hau kami ru ka an hau bala tip kum ka space law the Outer Space Treaty of 1996 ban khanglat ya ki ri ka Pyrthei bakin kam try la ni le don bor ya kino ka binta ha ka hau bat ki met beneng ba ka te ka jingnet hau jongki kan a jingmentoy lang ya baro kumba kiri ka Pyrthei ki angnot ban torsha Bnai bat ki wei ki met beneng ka jingthung lama ha Bnai ka longkum ka dak tang ban kam ba ka ri ka Pyrthei ka la poi ha Bnai Henry ban pen pawru ka jingtrei jong ubril ka long palat bat shabar ka Pyrthei umba Bnai ude met beneng ba jan ka Pyrthei ulong kum ka ksiar na sla Pyrthei ba ki ri ki angnot her ban lung Jingtip bat ban lap ki bat mai